Nakam taki video hakeleng ka perthai. Subscribe ki upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Perkat jaga lawai jongki. Hamno ka safety jongki. Ini ban perkat. Ngimde ban perkat tang yala de. Bang ilayo ban ring video ilayo ban interview ki. Ilayo like subscribe na ki new channel kata kamlong. Niha perkat ru nakam ta ka safety jongki wai. Kamtam ki badan na ki tuk jaka. Ba kumnu kinlong kinyo ya ka jingyada. Bagi nampau perthai Henry lada long kum kini ki video ki belapau tentang i ba kila syusim kabu tang ban interview ban kali yaki Henry kim perkhat pat kumno ban ai ka safety yaki kila syupan pa perthai pra kumto ti kani ka long ka ka bangi ha ban perkhat kani ka long ka jingkat pat jonga ye phi ki social media bat kumju ru yaki youtubers baro khamtam ki ba julek ban interview Hakabe yaga ne case ke bedai bat kani ka sonam raja modern case jong kani tingas ngau ban kerpat kendiat ba ngau ba ban perkhat lem na mata ka safety jong gitu kibat dana sora kibat rekum ki guide kibat re ki no kino ki benta titang ka wei ngaku ban kerpat lese peje kani ka video ngaku ban patai kendiat Theresia pede kabade kalong keme kabaju yalam linti yaki nong sangkai perthai ki bahir na maulakiat shanong riat daka kejat bat kabade ru ka keme jong samla Albert pede ubayo i yaki shinrang ki bayat lang bat uraja Raghuvanshi bat kasonam Raghuvanshi habaki hiar shanong riat kalayat hu bau Albert pede uladan kajing sngow ir banyalam linti yaki nong jengok kai perthai nadu bau lapla bau layo i yaki laingot ki shinrang ki bayat lang bat kasunam bat raja Raghuvanshi habaya kren bat unong san hima haka khat lai trik ujelew arajar apusan haka por bahiar shenong riat kakong Theresia pede kalayathu bau ukhun jongka u Albert pede minta tre shu banyalam yaki bawan shangkai perthai namar ba omdan kajing bam shngan chu namar ba ulas ngos ir yalade namar ba ulayat hu ya ka ka ba ulay i shaphang ki brio ki bayat lang bat ka sonam Raghuvanshi baru raja Raghuvanshi namar le se yokin dan ki babut din manu ya u kalayat hu ru ba tre shu banyalam ya ki bawan shangkai perthai nadu ba ulami haki babun ki khubor bat ka wei kadai ba usamla Albert pede itu ya ki bahayeng jong raja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi dia i Albert pede pat menta i dang chayalam gi gat ban lechti sanoria em ila ting menta namar ba isnus ir yala de namar ba ila ya thu ya ka jing sisya de isnus ir ba pliban yo ibu dien manu ting kadon ka jing snuma ya i sagi perlok bro jong ki jong kari khasi jong ni ha bede bat kani ka case jong ka sanam bat uraja nganga suka ban ong tam kani koi namara bang update yaki video update yaki news hoy barokhat ki jingle adu basdang adu bakut adu kini yaki sngi gomta kilayat bat kilalong ki badai te nagalyang jonga tang koi ngakwa ban ong ba khamtam yaki tu ki ba kibadang persang hadu menta banwat jingtip kumno khamtam ki social media ki news channel ngakarpat yaki bakin sange ano kani ka jingle keli tokit namari kani la le ka SIT kala sim ya kani ka benta kala ya chakram te kamdan kamsu yaki news channel bakin le khamtam hakito ki jaka badan ki homestay badan ki guide badan ki you ki bede berkani ka case namar habang ngapet ya kani ka ngapet ya ka news ka wayna ka news ka ba ka keme jong ni Albert demo hadu ba ula tieng ban lech ya kani ka kam namar balai kuma pila yu ki news baro ba udai mo hi bo yu kita ki laingot ringkat kito ki arngot sonambat raja tinggal kerpat yaki news channel ba naida lethan yaki namar video perkhat na bantai jong kiru kimla shu ban lek kim bantre kani kam namar maki ki em jakpo na kani kam tar philek ban interview yaki
man kapor kawai kalong ba makiru kidu ya kam kidu ya kapor dilong disturb ka jing mod jing perkhat tinga perkhat ba kibriu ki ba im gitu bijaka ki mat sibun ki jinge lada khamtam mo bijaka nong gendong kum gitu bijaka ki bagi im gitu bijaka na banta ban train na banta ki tourist kum ki guide banyalam te menta kim long slur su ban le to kam kum balapan pau ka kemi jong u Albert Pedema u Albert menta umla su ban le itu ki kam nomor kadon ke jing ting te link ba ka jing pen pau than na ki social media te kadon ke jing sir ke jing embryo le se kan ja ka e hakno ka por umla ba song thu nomor ki tourist ki bawan ki wan hakno ko kom le se kadon ke e te kan ne kalong ka jing kerpat jonga ba ki social media la biang kat to kam dan kam su ba phenlej toket phenlej wat yaki ban lej keli binia anaki nomor ya kan ne ka kam la sim da ka tanak kulit ke badai peja kan ka kes jong ka jing ka commander kes jong ka uraja tinga kerpat ba pin perkhat lem na banta jong ki namar la philej silej ban keli ban toket hoi pio nong mapi nrei ka jing tu nong kolong ya gitu gi bapli tinga nga kepat bapli haba ngapet yagi new channel teng yu bat kawai kalong ba haba fisim interview yagi brio ki badon na ki gitu pila dai ban blur no ya kadur om dai ban peni bat ba ka jing peni bat ba kalong kamlong singan ya ka jing em ga jongki te kani kawai ka de jing bakla te lada long kepala kajing terpat ke jonga sengau bahaban le da kita ki teknik kumno ba pin blur ya kadur jongki umdai ban penithan hoj kin keren penithan ya kadur kamlong safe na banta jongki kajing im jongki kaban wan sakmat ke kaban dia menu bala ban tip ya kata tina ka banta kajing ya nong jongpi pide ban perkhat ru na ka banta ka safety jongki to manganga ngam dan kampan ya thu iladir ki babon hi klatip mangarung adon hang ne po om da jangai than na po indoor naka jaka ka sinong jong right but ka sonam ngala syong hang ne la kamba sansnem me te kalong ka bajan ba hang ne hagitu ki por ba don ka jing jia ka ba la berngam me ki 8 nam ya ka rikasi jongi bat kumjuru ya ki breu jongi la ki badan hangne kin chale kamta kumbalami ya ki news bat ki social media tienga ngaset perkhat ba ngan ban mi ba lada maki kin sha le akanu kono kom komod namar nga don hajan hangne tinga kwa ban yara beki tong hadin kat tukat ne pat ngai ba ka news kala no kombai ka jing la lap no yaki tenga ro ngaklem ayushu tiladan lada dia kum kita ki ege prokhoj ngi bagi don kamtam mangali ngadon hangni ngadon ki nong yarap ro ki babun nakaliang ka department ka sarkar ro kila banyalap o kila banyarap te kamdon jing ai kalong gajing sangai yaki wala ki degi khna pule ki khna ki ba don hangni apo Madhya Pradesh ki ngakwa ban long safety yaki lada kadon kum kata gajing penki lane kadon kum kata ka ka ba thumu ban le bain lane ban panhar khput iki priu jongi ngarung ban se ban mi namar kani kalong kabam mimla ban sha hap mi ngi hap wat ki jingrap ne ai rane hoi le se yo ki don hang neru ki priu ki ba dan ki baterai ki ba sa hang ne ngiyo hi ban yo kan tak kata ngi nga laplan bangan sa le mo tangba kala long no kumtu kajing la lap no kumtu bat ka klemja ai ru kumtu kala biang hi kumtu bat la lap iki bale kani ka kam bat kala biang ya menta te tang go we ka banga kwa ban perkhat kan perkhat bat baro khoj om dei tang ka jeng perkhat ke jonga henre bangini perkhat lang baro bangim dei ban pin rit mesim yaki mo khamtam ki beriu ki baterai sora ki badan sora ki tri sitom namar sora
kedai ka tourist spot ka bapang nama po hari India tinggi ban perkhat nam ta jongki ban maki ki imja nak to kam ladangi ai ka safety lane ka kata ka balong ban yada yaki inci pen pau than kani kalong ka babakla tengah kerpat yang sasisin yaki social media ba sngubha ladalong ka bala nomor ki ai baro kila biang lut la le daka SIT kumla bu bla thau daka sarkar Meghalaya tikam dan kamsu iki social media banlej yakandu ikitu ki guide banlej kali tokit lada village ru phile ban kumangalong bane om dade than ban pawe ka dur jongki nomor perkhat jaka lawai jongki hangno ka safety jongki ngide ban perkhat ngimde ban perkhat tang yala de bangilayo ban ring video ngilayo ban interview iki ngilayo like subscribe na ki new channel kata kamlong nya perkhat ru na kamta ka safety jongki wai kamtam ki badon na kitu jaka ba kumnu kinlong kinyo ya ka jingyada bagi nampau perthai henre lada long hakum kini ki video ki balapau tentang ngai i ba kila susim kabu than tang ban interview ban kali yakin rekim perkhat pat kumno ban ai ka safety yaki kila supan pau perthai plat kamto tikane ka long ka e ka bangi haban perkhat ngamben yaki ngam yaro yaki henre ngasu ai kani ka jing perpat barka advice naga liang gajonga ba lada ngile kani ka kom lada don kinu ki case ru ngatrai kan long ka jingeda bat ka safety na bantaki pai ba jongi ki khon ka sigara bat kumju ru nam ta kari jongi khule shibon